Kawi ke jingkeng ke bejuya ki pai ba ha ka than khap pot ha ka shnong semplong hajan sona perdi kala kut arliang bat ka ke belat lat kala rong no eka kani kala bu ujing hadu kata kata ye ki pai ba ha ki than khap pot jong ka shnong huroi hingaria lejri lahaleng bat kiwe Namar ka jingjur palat uslam ka na lo jong kilom kalawan ban lenshop bat penjulor lut plon ya kani ka jingkeng manta ki pai ba kimla ban lej banwan ban kit jingkit kani ka jingkeng kadei ka baki kali jong ki than khapon ki ya lengba bat kit ya ki marbam bat ru ya ki marrep ban penpoi shaki jakayo laong ru baki engineer menta marmar kilawan manhir na kanong ba shlong ban jurip ya kate ke jingkeng hajan jong ka shnong semplong bat na kaliang jong ka khasi students union narpo circle lang ba general secretary usamla sana tomba bamon kadawa na ke sarkar ba kadai ban shimkhia ban marmot mardor yang ni ke jingkeng khnang makan ambu jing ya ki pai ba jong ki te ki than kha pun Hakaju ka por ka seng ka panpaw ya ka jing sokhia ya ka jinglong jingman ki surok ha ki than khapun bat kumju ki surok national highway ki blasha kta ha ka ne ka jing twa khandau ka bajur ka seng ka dawa ya ki bopnya district ban pen byang yi ki JCB ha ki than narpo khnang ban dupla ban weng ya ka jing jong ki pat ba nongleit nongwan ki baya leng ba jong ka ni ka surok national highway hin Rio na East Jante Hill district Nakaleng jong ka KSU narpo circle ni ko ban penpaw kendiat angne namar ka jing thar plat ulap ba lapsan ka jingking ka budon ang pe hajan chnong semplong is jan jan sek narpo ilaka ka kalarong no ya ka jingking budon haus surok kaput bayak na chnong snapurdi terlang ba chnong lijri lailong huro hingria sudu camborkat di paiba nong song si bulan stay gitan kaput bat kari bangles kimat ika jinga ka bakraw akay kayang hamtam bapli ya ki kali ki bakit ya ki marbam mardi ki supply ya ki marbam mardi sakite ki chnong kaput te nakleng jongi ka KSU nimdon banong rangi penpaw ya ki syamulam ya ki paiba balamat ya ketika jingjia jing sarong no ketika jingkeng ketika namar ka jing thar plat uslap tene kleng jongi kasang ni kentu ni apil ya ka sarkar lamba gatnat pidudi bukan le jurip marmar bat marmot kloy ya ketika jingkeng pasna thamai na kawai tangsu duna uslap mulumala tingkar pat ya ka sarkar bukan le na kamta ka jingbit jingbiang jong kita ki hang kaput di basa kita ki kaput bat kari Bangladesh te mentan ngidang yo ya ka phone na perlok baki engineer na gatnat piludi na pina po na ba shlong kin hiar menta ka singi menta ki dan don ha limpi pande jirit ya ketika jilong jiman jong ketika jingjiang te ingkerman bahalin ka jingjirip jongki kelap ya Indonesia bat kentri himar do ya ketika jingke